Kadon kaji keren serum seneng ki babun tu pur banong ba mo kum ba kalong haduk mentah ani tu pi mo banong ba ba arden udah balong diktatorial ubale marway uba mo uba sarong uba ngamei pi kaji keren juga brio pi kapelongnya mo banong te ngapet itu ba arden ong ate sya mo te kata ka penslim nga banjonya kayak just pi tu pur kata kalian so ban ai khublei ba ngasungu ru yei kurim junga mo kamli ka besuk namar nga don hatu pur bang i kam da adon arut khun dang sukha khun ba ar junga te kadi ka pu tu ka pur hi te nga kawan ha jimbut ka junga bat ka baston kamli ya tanang apan dei nakajialti junga ha kam bu ngan syetu pi mo long ha kam ka bang atri don sibun ke iki ji kendu wat apa police department mo idon ki le si ki ba nganom long ban shir idon ki ji kendu te ki tu ki ji kendu ki pelong nga ban perkhat mo ban perkhat bat adien ngala rai rang ba te ndei hadu ba i kurum junga ri i kata te na tu ikiao ru ki support ya nga hapor banga rai ban ino ya kam sarkar kan initially image ni iong temen iya kam sarkar mo la don khun e dan hadian na pusang mani kran i mustu ong pen banyap nganom yap mo di haba pi take any risk ha jing im kamot it should be a calculated risk kabar bu jing khen de nam ta jonga ngas ku hi baladang i mo kam sarkar kini kilat lenti kidon ni ngadon ke degree ke jonga I can make use mo ngan kami ni degrees kawai kalong ba ngalet sa kam hikai ka bangas tunan kam hikai ka kawai ka bangas tunan mo te ka ba arpan ngala ban practice pan as a lawyer kan te ngas tu hi hot ngapan tristom kam ni ka basuk man sedang temai tang ba ngaong ti paling rai hak tu for life sans nem ong kertai dang biang ya mo ka bol jingbut jephat mo ka bor jabing jonga kadang biang nata ka bormet ke jonga ro kadang biang te ngam kwa kan mo yo le sien tala pui ki sok san san pos na monong chish la dei banga mo la dei banga mi itu por ban sedang mo dei ban sedang kumbanga sedang manga kan te ban la pui pa ki sok san san pos nem ta kam kala e than te dei ma terang ngam kwa ban ba bie ke jem jonga so I make the right decision at the right time pi kam politics pat kalong umni kum makalong hi ngan trai kam dei tang nga yaki babun mo kum we ni kisamla bat kum we ni kisamla rang ba atu por abang apai abang apik ya politics ni ngam jukwa man keren ya politics namar kum mengis tu hi ka jinglong jingman mo gadi ka tu ka politics ka ba ki babun mo ki ong be ka politics ka ba jabo te henry ka jingdon ka jonga kam sarkar pat ngani tu ipi ni ka pelong nga ban pe phang ban yu i ki briu le si ki bamdon ha kam sarkar teng kim das tu ba ya ka jersey jongka bamsap te nga ling ba ka jindon jonga kam sarkar what ha itu department i banga don nei I've seen nglayu i te na tu ti por pan ngajuong i perlo ki jongaru i bai trilang ki bai jan ban nga ngajuong ki ba ladang i kam sarkar mo ngong ngandon biah politics kata kala don naru ti por banga tri kam sarkar nglai i ka jersey kan bat ngasutu i rupan ba lada katai ka jersey ka don mo katai ka ba jebo ka don katai ka ba snew ka don nei ladangi kwa ban ben kamut nong kam be dikibri ka ba don ya ka ban siem ka ba ben mo kum ban shu pan pa mo ngasi ong ini we mo kum u kristan nei u jisu ong ni pipilong kablu ba ka jisai jongka perthei ngaju ong ka jingong jong jisu ba pipilong kablu ba ka jisai jong perthei kamut ba mo ba pilong kablu ba ka jisai tang ha ki sau kon do jong yeng mani ba larang istu ngi confine dia tang kum ta kamut ngi bakla mo re ba u jisu ong pipilong kablu ba ka jisai jong perthei kamut ba mo pia ban mi na ka comfort zone ka jong pi ba la pi ba mo kani ka perthei politics for example nga an marbanga push politics lada kani ka perthei politics pi ba kalong ka bajabo ka badum mo te kum u kristan ngasngo
kare ka kamram ka jonga ban lej ban penben ban long ka jing shai te de ma ta daw nadu ka tu ka por hi bangan dan hapo kam sarkar ngas tu bat lada kwa hi ban penben ka mau ka wei ka kentian ka ngaju penong kam jong wei ni president barim jong kari Amerika mo you might not be interested in politics but politics will always be interested in you mo kila banong ba nga isi ka politics ni tu tip ini wei pan mo ka politics pat ka iet ba pi mo ka decide lut nadu ngidang don hakpo jong kami hadu banda tip ini kata di ke politics de nama tadang ngala sutu tu por balang ni kam sarkar porang don kam sarkar te mla de ngong ladang am don chu hapo ka kam sarkar kamun I will always be in politics mar ngai mo ngai ba ling ba ka politics mo lada pi bet kan ka jimut jim perkat ka jong pi kamut kerita kan dia bapila ban penbe pi ban ong ban introduce ki don sibun ki bala wan ban hadin mga kam sarkar how 2015 wen ki polok ki bay jan ba bat nga bodon bat ka HSPDP hiru kilawan yawer nga ban join ya ka ban join HSPDP tu por te ki don du ki polok jong adon ki bang itu don ki nang kai jong ki ban hapo ka politics kilawan hi taman re ngam jamin berwud ndai nadu 2015 marsen ie nga persang ban study ya ki political parties ki ban hapo ka jela mo nadu ki national party bat ki regional parties dan dari yang ahi ki national parties untuk bastang kam appeal mar nadu bastang hinga dari tau beri bolong regional kanon ya regional mindset mo de dari abang apa ini ki regional political parties pan nga persang ban study ya kayak yang juni political parties ki ideology jungki dari ka bakam ya jan bat ka ideology ke jonga personally kadeka HSPDP atau kapor no te nang lapit ya ka political party nga persang ban pet upat ya ki leaders pan no nga persang ban pet ki leaders te nga lapit ki leaders keleng tu te hak tu kapor ba aden diu presiden jongka HSPDP no te initially mo would kamuan sanga man led sa ka HSPDP ru mo namar pi kadon kajing keren serum seneng ki babun tu por banong ba mo kum bakalong hadu mentah ngani tu pi mo banong ba ba arden udi balong diktatorial ubale marway uba sarong uba ngamay pi kajing keren ju ki brio pi ka kapelong nga mo banong te ngapit itu ba arden ngong ate sya mo te kata ka penslim nga ban join ya ka HSPDP tu por mo tenri nga kat bangan ang syong nga perkat kiski ki benai kisnem giyan ri nga persang mun question la dia nga bu ki leaders ki babun so called leaders mo jong ka jat mriu tu por nga bu ki iwe nga persang mas study ki jiat ti jong ki leaders baro ki leaders ri ba khadu nga lam mo ba ren ki bri la ban ong kumta ri nga pe ki jiat ti pat u kubu brio haka politics nei kamut kalinti ka babait mo ban kamdon kanu kaba banong ba mo ba un shet ya ka jat ben riu lani kinu ki mo ha ka jiat lati ka jong ko mo bre long ka bet yan te ka di ka ta pat ka ba appeal nga mo namara dia no di mo I have to choose one nei te hadir mga pensyon no rin na ki political parties to filter down HSPDP ha to ko por mo badan na ki leaders tu ngalam ba uni di ba ubang ala ban syania mo te ladapi ong ba ubalong ubah hangamay ubah sarong hukum tarong nga kata kadang biang daya bang ipet pan habi di kijinya alti kijung uni ubrio pan ngami i bakan don ka bamsam mo asen emele kan ngilai i te ngai i ru kum leaders ulong kanuksa nam ta ki babun kiliang kan te kata kali ba appeal yang kamtam ka clean politics namang ngastu lapan he pensan yang nado na yin lingba ime ipa lingba wat naka balang ka mga ngawan mo manyat ya kelti jong ka hok te kini kita di bamul bat ka pelong yang apan bangan join syaka HSPDP how 2018 just before the assembly election tu porshwa ka assembly election how arajar khat pra wala da haswa jong kata ki perlok jonga kilawan khot dei ka decision hi ba khaddu kadeka jonga adien bangala study